Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kalong le si kasian ka baningkong hapo ka briu henyaw trem bat ka jelahi barok ka wei baha ka snem ka tarik haswa banjit iki nong mi kman sya ka yung darbar thaw an ki kan hon seng ki hab ban mi shakman ban ne chok pat ba ban pensong thu i ka jingjit yu nong mi kman bat ka ni kala ja menta ka kanti jong snem arajar ar pulai nalor ki wei pat ki kan hon seng kom ka hito ha ka si tho ding na kalyang jong ka HYC ru kala Hiar sya Riangdo West Khasi Hills District ban Pynlong ya ka campaign ka jongki ka blak tip kom ka rai e daw campaign election 8,000 at pulai ban penshai shi ki pat ba nong shong shnong ka thain motion run halor ka phang ka jingjit iki nong mi khman sya ka yung dorbar thaw an jong ka jela ha ka ni ka si la don lang ru president ka HYC sekmi samla Robert June kharjaren samla job lang kharna your assistant general secretary ka HYC sekmi samla lum lang khars im li president HYC West Khasi Hills District ringkat bat kiwe-kiwe. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kaboarding ha Meghalaya kadipman kapor Congress ka kular Bandung du boarding ha nong kendong ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Jingsay so ha ka rap ka riang ka jinkmen ya kinong rap anda la pentrikam ka TMC ha ka ba shipawa jar tingka shisnem anya rap pisa ya baro kinong rap ha ka jela lingba ka jingpen mi ya ka scheme with my farm farmers assistant for rural Meghalaya hakane ka apnyo trek urumphang shan ya ka sap jong phi haki artli ki sentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC